Kanu ke jingan kabaya lam ya u ne kabriu banya teli bat ya rap lem iwe pan kalong kababha. Ya kani laban sakhi haki babon ki jaka kapsar ki bale se kinlong kanuksa kababha ban e u para briu kumba e u blai. Kanuksa bangi laban sakhi hakani ka kenti kalong hakasnong dam mentong kabahap harang belang Paris. Haka ar pholai terik ukalaleng kot ar hajar ar phu ar layo ban kerku ya kayeng mani bala ai nam haka Maria Thesoti ka bala ai kerteng The Blessed Virgin Mary the Immaculate Conception Chapel hadam mentong rang belang Paris ka bahap handong Stone constituency. Ya kani ka project ban sna yeng mani lasdang di Father J Carbani lasdang ban pentrikam ya kani ka jingtei ya kayeng mani ha udober jong usnam ar hajar ar phoi kawai ka jing e kalong namar ka jingbam dan ka surak bapaka kamlong ka basuk wat ban penpoy ki tiar don kam syakani ka jaka bat kani ka bu jing e shisha hendrai ka jing atre lang jong ki breu na kini ki lai teli kisnong kalong ka bamla ban klat bat de na ka jing ya teli jong ki ka bala ban penlong ya kani ka yeng mani kumba ka yeng menta hakani ka sni la kar khu ya ka yeng mani da vice provincial ka Shillong province Father John Zoziama harangkat ka jing dan lang u Father Rongren Father James Terniang economer ka Shillong province. Laban penken mau bana ka Shillong province kilala bantay hadu kumba khandai bu prateli ki multi purpose hall nadu usnam arhajar khatar hadu menta usnam da ka jingno senyang kiriu perkhat kiba amsham la benut banya samlang ya ka bakidon la kilong kiba na ka jella nakari ni na ki weipat kijaka jang ka perthai. Mau para ya krak
trong úp lệ chính sĩ sang in nhai buồn Hikmi kipa rasamlah Bible haying idan Dan kiba pule dan pempule Pasong angi kamon Ulay ula ay ikatin jonggu Panpen dan kamyaka Kadungin om keduka bam kadi Pen bantin jing shisha Kakin ulay hantong nila Puli mehem nyaka Teng-teng ngilek-lek O teng-teng ngilendat Pan pulek tin kajing shisha Manu bapule yaka man kasni Patrang madu donu Ken mau paraya katin jong ubleng Jing shisha ngin nyai bu Ken mau paraya katin jong ubleng Jing shisha ngin nyai bu Bless